kaput katem bat karwai ka siau, kayai rengkat kariti ka dustur, bat ka kolsor jong ka jai penreu. Ki jingruai ki don halaki rukom ringsur, bat ka rukom penwandur, ki don ki jingruai ki baju kenut haka por rep por riang, ki don pat ki jingruai ki baju ruai haki por le niam le rukom, ki don pat ki jingruai ki baken ut pensau tenat, haki jaka khawai dawai, ki badang yaine tat hadu menta menne. Ki nong ken ut iki sur jingruai, ki bangi la jutep kum ki kaitor, ki don halaki rukom, ki baken thup nadu ki nong put ki nong tem, bat ki nong ken ut sur. Ha ka neka juk ka bathamai ka ba menta, ha ka jingbe e ka rukom jong ki nong wei, le se kala sedang du no ki rukom ruai tenrai, kham tam ha ki jaka sor, ki balabe ki sur jingruai bat perthu bot ru de ki rukom ruai ki nong wei. Henrei ki don pat syaki thain nong kendong, ki badang penne pensa bat burom yala ka ktien tenrai ka kolsor, da ka ba ki dang yai penne iki rukom tem sur jingruai tenrai. Ha ka ba ye ka nela sakhi ye ka wei ka kunhun tem, ka badai na ka snong klo, ka badon syaki benta jong ka thain snong kerdam ribhoi district, ka ne ka kunhun, ka dei ka baladon, bat ka balaseng nadu ki por menhendai, ha ka ne ka snong. Badai lengba da ka jing start jong ki long shwa man shwa, ki balong ki nong seng ye ka ne ka kunhun, kala pelong ye ki riu rangba, bat ki khun samla ki ba menta, ban but bat ban shimti pateng, ban penne pensa ia ka ne ka rukom kun ut sur jingruai, bat ka rukom tem rukom put tenrai. Ka ne ka kunhun, ka dei ka badang penne pensa tat hadu menta ye ka tem ka put, bat ka kun ut sur tenrai, ki ba umen barim umen baja ulabu. Ka ne ka kunhun ka jutem ka juput, bat ka jukun ut sur jingruai haki por le kemen le ngobha, kum haki jaka ruai yatho shongkurim, haki jaka khawai dapsnem, bat haki babon ki benta jong ki lempung le kemen. Hakane ka kunhun, ladon kumba arphongut ki nong pot nong tem, ki bakan thup lang nadu ki riu temen, ki riu rangba, bat ki khon samla. Kane ka kunhun ka ju ai jing hikai ru ki khon samla, ki ba haka snong ka thau, khnang bakin long ki pateng ban penne pensa, ya kane ka rukom put rukom tem, bat rukom kun ut sur jingruai tenrai. Kane ka kunhun ka julej ban tem syakal leng ki jaka jong ka rikhasi jaintia, hai ki lumpung le kemen ba pher, nadu ki por ba menswa, batat adu mentaru. Hakane ka kunhun la don lut ru ki tiar put tiar tem, kat kum ka jing don kam, ki ba kentup kum ka bela, ki mandolin, ka gitar, ka bom, bat ka syakuriau. Habangi la ya lek ya tem cha kiwe ki sinong de henrai kita men masan ro ki ong ba do khna samla ma phi penne ya kanika jing tem jong phi wat nom pendu te ka chaka te ngimla kan mau su phi amarsha du satai ko lengam sya kini ki thang west te shani syapo sinong te keleng ila ya le yetem cha ta cha nong po te yegani ka chingtem barim te ni haga ching snow ko chunga te ngam su tenat phi gani ka saba perwei tip perwei tv tengas haga mesim chunga ngas tenat gani ka chingtem menda ko banang kong kublai sibun ya ki perlok ke bi kintei senrang bat ki long kemi long kupa ki parasamla ki bapej ya kene ka new video channel ha kene ka sngi bayarap bat krishan lem yang ikum ka grup tem nang nena pokleo blok 3 kebangi angnut ban penmi syakmat bat syaprang ha ka ban penmi ya kene ka video ke jongi ha kene ka sngi tu kublai sibun ya phi ki bangi khot su bhai phi ro phi la kloi ban wan ban ya rap ban hikai yangi lene ban penmi syaprang yak tisap kita len tiba ublei wai hangi iwe pewei bangini ban tem kum gini jing tem khasi bat jing tem tenrai nadu u mendai kulong puma mo adu mentangi la ne ban penek pensa yaka hukum ka dustur khasi jungi khamtam haga jing khawai jing tho shongkurim don ki bokhat yangi bat don ki bom skau tenat
don ki bas ngau tunat ki bokot yangi abangi lek tem la dengan bangi lek ban roi ki te nga na kalyang junga ku kapten jung na klub ku boya lam ban jaki jaka ki befer ki bangi lek ban tem ki bas ngau tunat ki bangi si sai tem da ki jing roi nyam sudah mdei bangi tem ya ki jing roi purthail na ki jing roi samla bakwa ya ki khun samla don ki khun samla ki bakwa ba ki ong yangi dang long na em bangi wan ban hikai ya kan ka jing tem kum ka gitar ne ka mandelin bat ke bela tingong long da pikwa ban hikai jemo pikwa ba pinang ban hikai pinbot adin la shai la sisni onda kini ki department jingi kim don shu akan ka grup jingi kim la shu ban le tem bat ngi tingong ba long la da piwan ban rung tang ba pidi ban praktis pidi ban yene adu kubakut naga liang junga ngas ngo bon ong ya ki paj ba to da ya pej ban yarap yangi ba kane ka grup jungi kan nang ya kiu bat kan nang ya ne pateng la pateng bat ginang la ban yo ban ya simbenta hagijing khawai ki befer ngin ka liang ke grup ngis ngo ban ai kublei kerpang ipi ki pai ba baro kumju itu ki bakhot tem yangi ka liang ki tho chungkurim ki kam sumha ngis ngo ban ai kublei ipi kublei sibun ki pai ba baro samla kilong kemi kilong kpa ki bapai ene channel bujungi ngesngi kublei sibun ipi to nang kersan lem yangi kum ke grup tem ke jungi ngin kiu seprang ban tur syakmat ban pensapriang yakini ki jingtem tenai ke jungi tenges ngisngo ban ai kublero ya pi kinong mikmat ki banandu mensiwa Stan Lewis Rumbai te kublei sibun ya pi ba Stan Lewis Rumbai bulen gerkhuru ya pi kajing arab kajing pi haguti por kolong kajing ai kersan jangi kum ke grup tem kajungi te kum ju itik yaki MLA kajungi kum ya i George Bilengdo i MDC Albinos kum ju ya i ngai langdar kum le jibon ro epi kajing kersan kajing pi kajing ai sungha kajing pi ya gini tiar tem kajungi kolong ke ba pensa hadu kajing ya kajungi nang nena kendo kino ke bakwa ban khat sum phai ngi phila ban phun haune nubar bar adan haskuren
Nadapi